kubor nakaslem jong unongsan hima. Hagas ni sa jan jong katayo hakapor kat arsting no phais ni katto kat ningut ki beri kila pentip baladon gawe ke jingjia hakabala ong bawe breu bala thia hapo gawe na ki yengja kabadan haki benta jong ka kli yo nongston hakabala subajur bonu breu ulayam katulong kubor ka ong ru bahadin gani la pentip shiki pulit jong ka nongston hakabaki pulit ru marmar kila lit shikate jaka hakabala ong ba lalap boteu breu la thia yam hakate hi ke jaka Shushu ke khubor kala ong ru bayo teu breu bala yam hagate ke jakala tik perteng ku mungkin sai John Marwen lai post nem karata wana ka them yo jong kasnong new nongston hado ba punmi yagani ke khubor amshum latip naga eka daw ya ka bau teu breu la lek poi bat thia yam hagate ke jaka henry na kaliang ki puret hadin ke jing pendap ye ki jing don kam ki bakat kum ki kendon jong ka an hagate ke jaka la pen kit no yu civil hospital nongston ni ka bentaban pendap ke post mortem bar ke jing tok kit jong ki puret kadang ya shakman Vậy ta? Không biết à? Luôn đâu được. Ini cakap di sini ya.